Mentakasngi ka Joint Action Committee on Social Organization kabagan tubi ka Shno Mokerwat ka WDP Mokerwat ka Seng Sama Shno Mokerwat ka Seng Lokumi Mokerwat haringkat kisan teli kisang balang bagan tub ka KSU ka HWC Hito ka HNM bat ka FKJGP kilapan long ka Jikhanra hayo Mokerwat hakate ka jinglai khanra kilayo ban kurup arpolai teli ki bilor kiat pareng bar ka kiat persi hadu arspa arpo tam kisang plastik red berkawi kasong plastik he. Ya ketika kanhun alam khamat do ba JF yo pnyau chairman jo ka JSCSO baru plus Berlin khajarin sekretari ka JSCSO lambat ka jing sanan lang kilong kemi kisamla ki badai kini alam sing balang bat ki rurang ba. Karnusa. Ini kalian jungka Senghito Southwest Kasil District harangkat ka jinga trilang jungka Jakso mentak senging lawan man kenrabiang hang hapu yo mokrot namta kini kikiat namta kini ki drog sendiri yak bamta ilap tengah kikiat bad yak bamta kasni ngasngo ban pen mau ngasngo ban banjur kamta me kasankur ka badi pej yakani ka yo mokrot bad kamta me ka basa dido ngasngo ban ong ba sobha lada kasankur kamla ban lei lani kamla ban perking kamta me kini ki jingsnu bad kamta me ki jingkrai kenrai kamta ka kiat udrok ngasngo ban banjur ba kasankur kalau di mengkren kitu kitrai jaka kini kitraying bagi di pen bahamardor namarkan ka jaka berkan ka basa dido kalau longkum ka wei ka islam trikam jong ki nongdi bagi nong tit dadu ka kiat udrox berka bakam ingiu berka bakam ikan dari susu kalau baka jing dikiat ka jing di drugs hang nepo yo mokruat hang nepo basa dido kalau longkum ka jing dia tit jan marsken han rawan manore mano ladari kisamla lan ladari kilong kemi kilong pa kim khanshu kim buram shu kelas terwa kumaterwa yiki jan laniki mars kanhan di kakerwo kabasai nakaling jungi kum kaseng kalong banang ni sekmat ngin ya kanra man kapor syakapor lade yakinu kinuru iko ban rating kong namta ka baha kamiat bad namta ka syongsuk ka syongsan jong ubabun balang bad jong kadong kathanyi barok kawai nya trap achik national movement ro idap dak jing sokmen ya kabang iladon hakene ka jaksu ya kaba ila trai berba ya kini kadong kathain kejungi lengba kani ka kenhun kejungi ya kabang trai na kamta kajing bha kajing miat jong kani kadong kathain kejungi bat khamtam kani ka yo mokrwat basibun kimi kijing sneu bat sibun kimi kiwai pat ki kam sneu ngala badong kum kajing syap paniap breu kum kajing khayidrak bat kajing kum juru kajing khayikiat na kalian kejungi rengkat kani ka jakso ya kabangin saya trai ban rat dingkong ya kani bat bangin rat dingkong tang hang ne hayau lengba kani ka jing don lang jong kiseng bahalang ba per in rat dingkong ru hakisnong kitau ya kabang idon kum kiseng bahalang bat kum tana kalian ka jongi ngina trai rengkat bat ki bor sinong bertau kiseng samla kiseng long kemi ya kabana kalian ka jongi ladang iyo jeng tip ladang iyo ya kejeng pensya bat ngin yo ya kabang iyo ban kenrop ya kita kinong lek kam sneu na kalian ka jongi ngin rat dingkong bat ngin lek kat kum kejing sobet ka jongi mentangim nom la ban ong ngin sanya tang ya ka sorkar ndrai ka sorkar kam la ban pej nomor ba ngala ban ong ka jing ko jong ka sorkar haki bubun ki benta ndrai lengba ka jongi kinong trai mon ngau ha jong kane ka dong ka than ban rat dingkong yaki kam sneu ha kane ka dong ka than ka jongi khnang ban penja ya unai jing sneu jong ka jaj ben reu ka jongi ngin pendu bat ladang ilap nang ni sekmadro ngin nam ali haringkat ka jing trelang jong kane ka jakso khnang bangin yo ya ka pateng ka pakit ka bansawan ya ki khon ki kri ka jongi bat ki khon samla jong kane ka dong ka than ka jongi keblesibun hadin kijing jia kiba yai jia ne ka dong thanji bo snong jongi untame ko ja jing sang mak balan maka JSC jong ka somokwat ka pakentup ka BDP ka sing sosnomkwat ba ka long keme ngijo trelang banat dong khong jing sneu khamtam idrak kidang di plak sang balang ka KSU ka baju ai kakti kadang kemon bangi ndai kat lang trai imat nang jor hoj yang jongi kaslong ngira tersan banakan sepang dudrak ngiduk tiak ngiduk dam lamar ba kat bangindang trai nang me
Gimdon lakcuk tu kumai. Daya ka pratorik jong bunai me. Ka GC jong sama kerwat kalakot ya kiseng bahalang. Bapher badan pok ka sama kerwat. Banyatai banyathir. Kumno ngin le. Ndai ha kata kapor lami kasur. Bagin form no ya ka GC jong kisnong ka sama kerwat. Bak iseng bahalang. Mat lami kasur ban form no da ka jakso. Ka Joint Action Committee on Social Organization. Buat balai ya form jakso kalong ba kajak kanongrim yo kajak so kalong ba banyak kun persya tang mangi na kastong yemla ngidon kam ngajing telang jong kisang balang ba per ba jaki pajba abara la form ya kajak so ha kanongrim da kajing so khia da kajing kit kle bat ke sumbata ini kendiat maka thong jong kajak so kalong ba nginyale persya kajing sneu kam tamu drugs kakiat kakalai Om tang kata, nginyelek persyaru ya kiba penjabo ya kamariang. Kibla wanra ya kijing jabo ya sodong sokun, jong kisong kitau. Nginyakun persya odik do kiba ju melin. Ban berbi ya ki bam umdi. Dakaba kisim kabu ban penyap kidokha. Nang ta kajak so kajakun persyaru ya kiba tanglum tang kalau. Kijing jah ne pok mo kerwat kiai dia. Kijing satu, kijing salute kapoy kajing sak peniap. Dai nak ta kadau. Kanong rem yo kaso bat katong kalong ba. Ngin mi sak hamat banyak kun kine. Ba ngin rot lang khong nang ni na po district jongi. Hoat kadi ka district Balang Long. Ndai ngi pe ya ki kam sneu pat. Kila nang roi man kasngi. Te nga khot nga wer ya ki barok ki pajba. Tong nom long tang kinong solam na kam seja na dukan desa. Ndai ngin long ki nong solam. Ban yami ban ya trailam. Kajing try kabut kinong try ngi kendiat wadlong somelan ha kini kijing sneu nama rapi sneu melan kini kinang kharai kentang ya wai soban penkot ngak banong komne kamenen kala blai kalasai kam sempalawan ngidon ha kamenta to kom ki longket kam jak so bat ki pajba ngen pendik na bakan ne kapateng ka bangi em kan long ka pateng ka badon ji kerman ka badon ji sngan ka badon ji sok kenang ba kan ne ka bonta kan lampi ya kalasai sya kalawai ka ba pernai kublai share ngo kublai sibon ni bara ublai lagi bara Joint Action Committee on Social Organization ya kan la penlong da kajing trelang jongka jak JAC jongka snong mokrwat kata kan thup ya ka WDP ka seng samla snong iseng long seng bhalang kilong kimi bat hakan ka la penlong ya kan ka jakso la kan thup lang ya ka KSU ka FKGGP ka HYC ka HANM bat ka hito kumta ka jakso ngiwan ban penbena hang ne halor ka jing jelai ki kam sneu ha ka snong mokrwat bat ka dong ka than menta kasngi chitarik benai jun arajar arpusau bat ngenrat deng khong ya baro ki jing sneu ki badon ha kadong ka than jongi nadu kakiat ka khalai bat udrok bat kiwe ibu ru ka jing maham bangin omap ya kino ki bayale persya ladang hilap nginle da kapateng penkut ka kerwo nau sarman joga jakso